ka Voice of the People Party kam dei shu wat mai habreng jo phigi paiba kam tam hagani kasnong hagani constituency idap la jing songo ya ga jing kersang ge jongki ya ga Voice of the People Party na du snam arajar pulai snam arajar pusa bidai ber MP election but kunjuru ya ga MDC election house snam arajar pusan kublai shibun ya ga jing kersang ge jongki ka thong jong ka kalong om tam ya ka ban yele iki election kumba ki wei pat ki seng kiele ka thong jong a Voice of the People Party kam dei tam ban chu chop election namar phi ki wei ki party kam dei ba kan tho an ring shil tho ye ji ki sha hab ki le election ki bet yaw ta u candidate u ba kham i don boot ba kham i don pisa ba kham i job election but anda kene job election here you hi ki gen thi na ka wei ka seng pat sa ka wei pat ka seng haba ki shem ba ki kham yo nong ban dei na ka wei ka party sa ka wei ka party henwe na galyang jo Voice of the People Party ngim yele election hagata kanong rim ni yele iki election halor kanong rim ko scam barkata kalong ba lingba election ka bang ngi yele lingba kinong ikmat ki bang ngi don lingba ka party ka bang ngi don ikwa panwanra ya kata ka jingkala dan next din pareng ka bangala banbu ka transformation hag amdei da ka politics henry haga imlang kasalang kunju ka politics kadon ka jingedei ka bajan barke imlang kasama lani nila barong baka politics kadei kongkata ka yikwi ya ka imlang kasalang haba ka bha ka imlang kasalang ka pa ko jingha haga politics ban haba ka bha ka politics ka peniru baka imlang kasalang ka bha dadalo ka yang jo Voice of the People Party niong magidon niya kata kathong ban penempat ban penbapat ban penkaladur ya kan ni jela ka jongi ban penkaladur ya kan ni jela ka jongi idon kam ya ka ban wanra ya kan ta ka politics ka ba compare ka political culture ka ba compare ka ba ni sngo ka long ka ban kam sibune balai ngapdiang namar kalong amna ka benta jonga simet hamrai na kamenta kari bat ka jaj benreu ngapdiang amna kamenta ka National People's Party barkit khat tang ki jongka hamrai ngapdiang na kamenta kinong thavot baro kamta haba kiwat ong yanga banyale na ka MPP komu official candidate jongka party ngalapdiang ya kene tengaro habangawan siya kani kan lempong ngala simi kitin pira jong ako kipad babai ban penbha ban pensyai bat bantai let ra ye kini kitin bat ya kerpat ya phi ban ya manjur batnya ban penbha ban pensyai bat bantai ban pentrai kam ban simkhia yakini ki majing nawa jong paiba kawai kalong ban penyo jaka ye ktin khasi hapo ka constitution jong kari India ka age schedule ban le ye kata don kam ya UMP ubat sngot ho ye ka kam amdai tang ban sngot ho ya kan tingdang kaman keren hanrai ban skothu baru ya ki theory jong ketin kasi namar kata don kam em do bapas MA kasi don kam em do bahikai ya ketin kasi namar baro ki MP ki bakren na parliament lani ki bang yong mangi to kren na parliament ki panjing tho no president jong ka kasi auto society nalai ki jing tho klem nang ban penon kam namar tieng yo don ka jing bakla na kata daw
ban lek ban penulong ya kene kam ngalang kabha lada upai ba upa ngalechino thong jungi kalong ban wanra ya kata politics ka bodong kata hok kasot haka bangi ngin wan chapi pai ba ha ko gasi ngin kren da kungwai ha kawai gasi pat ngin kren da kawai pat kasur ngin kwa onong kibreu kiba thok kiba syukur kiba kren dia upai ba komba upai ba umdon ya kabor ban berkat ngingi snowfo ban ngengru halor ko nong rem ba kipai ba kilong di pai ba kestan kilong di pai ba kiba syempang nada kata habngi wan syop pai ba yang halor kata kanong rem bangin nom ya dalam bakla yau pai ba nada lang ong ba ka voice of the people party ngin pen syong nong rem ya kata ka politics ka jongi ngin pen syong nong rem ya ka imlang kasalang ka jongi halor kata kanong rem ka bangiong ka hok ka sot nama bangimla banglay na kata kanong rem banong ba ka hok ka kintiu ya ka jadbin Kano ka imlang kasalang, ya ka kampen syong nong remsyo, halor ka hok kasot, habang ka hok kasot kamut, nado ka ting katlilit, hado kikam kibangingi le, ni haban pen syong nong rem, halor ka taka nong rem. Kajay ben reu ka bomdan ya ka hok kasot haka, kadai kajay ben reu ka bansan ngam, bat ka bomdan ya ka laway haka. Nagtanaw, kan Voice of the People Party, i pensyong nong rem halor kata ka jingba kata ka hok kasot ka bangi kwa pa omtang haka politics henry haka imla ka salang nginyo ban pensyong nong rem ya kata ka jingkray ke jongi habang yong ita ka hok kasot lalagi pensyong nong rem haka ka scam imla ka salang henry lalagi pensyong nong rem ya ka imla ka salang jongi tang haka pisa anong ihibay ba kalong bama sibun ya kalaway coga jay bin rebu jongi habang ipensyong nong rem ya ka imlang kasalang ka jongi lalagi ipensyong nong rem ya ka politics ka jongi tangha ka pisa nilayo iba kumno baga imlang kasalang jongi ka jot u drugs u jelay naman palay badon kiba pensyong nong rem ya ka jing embryo tangha ka pisa tang manyo pisa kimsalya wat panjot ka imlang kasalang but habang yu iya kan kecik ka sorka ka don ya ka benta ka bakraw ya ka bakan le na ka benta ka ni but kaniru ano yu lada ka chela ka jongi ka imlang ka salang jongi ka pensyong nong rem hakata pensyong ka may ya ka pisa kata ka pisa lakalok ka lenti ka baday ni ka lenti ka bomday iwan iyo but imat hiru ya ka jingjot jong ka imlang ka salang ka jongi Nadala ko Voice of the People Party ka kampanyar ya ka jing sekiri ka jongka ka kampanyar ya ka nongrem ka jongka bangiong ba ngin scam ya ka jing tre jongi haga hok kaso but kawai pa ka nongrem ka ba ngi kong ka Voice of the People Party ngi bo ka nong ba ka party ka ya ringkat bat upay ba ka Voice of the People Party kamlong Krem ka jing yajinti bat upay ba kajing kersan ka jokti kamong kabadan kam sibune habang iyat ya kani galinti kabang ngingi jit galinti ka ba kata kabang on ka clean politics idon kam ya kajing kersan ka jokti but habang iong idon kam ya kajing kersan ka jokti hagi ni Islam wala letno niyo iba kumno ki breu ki kren nado ki breu ki banang ki basta nado ki breu ki bab lai don kata kapor ya kapan tho ki jing tho jing ki khot kubor ya ki breu ki ba lon ngilaban ong begini ki intellectual but kumjoru ya ki nong yalam haki political parties kumno bagi ong ba dei na kada mo pai ba ubam sap ba ka jela ka jongi kasalong kumni ba ki nong yalam ki jongi ki hapan ai bisa Yau pai pa hagapor election dei na marba pai pa udawa pisa ki keno ki ongba ki nong yalam ki hap pande ya kata namar larakim le konta kim job ya ki election nagata ki keno ki ongba dei upai pa uwa pinjot ya ki jala ka jongi dei upai pa upen snew
ya kata ka politics sa jala ka jongi Henry nagaliang jo voice of the people party ini scam trian ya ka bar ong ba upay ba usya ya lambakla hakani ka jala ka jongi hakini ki snam kiba ki post snam kiba la no nagaliang jo voice of the people party ni mi shakmat ya ka ban ay kata ka cingyalam lani kata ka leadership kabang iyong ba nginom keno yung pa ba Henry ngin sim ka jingit kli ha ka party ya ka panwanra ya ka jingpin bet ha ka iblang kasalang kata ka day kanong rim chong voice of the people party na te pa ba kay ka ba karpat kay ka ba kakentu yung pi kanong ba ha ka ni ka by election yami pa ba nation sting happy ka vote ka jong pi kintu yung kiwayru baraya ka jingkasan ka jong pi ya ka voice of the people party Wei pat kamat kalong karep karyang kabang idam kam kalong ya kaban kentiu ikito kilat jingara baro bat ban om klet ya karep karyang nang ta ban wanra iki karkhana ki baret ne ki bahe ya ki ba ye kini ki marap ki jongi la ya kaban pen trai kam ye ki kom ki finished products la ne ki mar ye ki balala ban penan kam om dei bandi marau ye ki wat usunsar bat usok prau lo kasi jongi ke di bet utu barau kum to handai la ron ki karkhana ngane thu ye pi ya ki to an trai kam da ki kor ki bor an khliap ya ki an phep ha ki plastic bat le di sekiwai ki jalla jong ga Meghalaya jong jong ga ri India bat sekiwai ki ri jong ga Perthai lo ta kalong ke jing pos ni jonga country kam hadin katto kan isnem la kalong laisnem ne sansnem ne si posnem kan ni kanoi kadai ke jing yat lenti ban yat chaprang ki pai pa jong kari namaringi don ka thong ka kerki bar kata kalong ban jiet yau MP ba thamai la don kino kino ki jing ba klak ten lani kino kino ki jingkum yale Bombay yano yano dano wat nam ya thau su ye kita wen no ye ki jing kan shot wen no pen kut no ye jing pen shoy ye ki jing lam bakla kran bet tang ye ki jing sisa namla ban le cheti lemda ma phi pi pha ya kwa ye ke jubab jong phi ka ba ong ong ye ki snong ki thau baro ki para snong para thau ban yami bat ban shon ye ka shap ka jong phi ha kadur jong kakot kublai sibuan